Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanong po town shopping complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not sau pra sansau. Lane pra lainyo arnyo sawar riunyo. Kajingdon jongki klau ki betam ki balabu khenang nak benta bantung bentep. Tang baka penmento ye ginong rap ki bathong jingthong Henry ki pen baru ye kamariang bat ki saudong saukun jongka Henry ki don pat ki katto kat ne ki jingthong ki ba ai jing mento yo nong rap Henry ki ba pen terkhong pat ye kamariang bat pendu ye ki telong ban nang kersoi ban penon kamu khon ban reu na ki ne ki jing terkhong da ki jing don ki jingthong ki ba pen terkhong ye ka khandau ki ba kenthop yo kwai usansar bat usi Bot sa kajingdon jong kibri ku bajumlian bantang dusmon bantang klemakor igi klau ki betam da ke bashim kebu ye kajing terkhong bat halor kinai ki baki khun ki hajar jong karat nongpo ki mat nang kapor sa kapor badru ke baki pai ba ki juut se ki nong ilam raj kador barai nongpo ha kajing lam jong leng do raj uba linus leng do menta kesengi kalami sakmat banbu ikini kijing maham ya baro ki bajurap ha ki jaka jong karat da ke bathong ye kajing thong jing tap ban ye em bat ban ya pendap penbiang ye la ke jong ka yeng kesem Henry ki nong yelam karat nongpo ki lebu pan da ki kato ka ne ki kendon ka balong na ka benta bania biang lang baro ki pai ba ka thai baro ki pai ba ki badang beteng ban rap ha ki chaka jong karat ki de bendon ni ki jing yo jing bet leng ba na ka jing tho na ka dor barat nongpo ka badon ru ik jing tho jong ka chaka ka ba ki rap bat om sha ban thung ye ki mar rap ki ba pen ter khong ye ka khndo ki ba kan thop yo kwai usi pat usansar Shushu uba linus lang do ulong ro baga dor barat nongpo kanomithu ye ki barap klem da yo jingbet da jing tho da ka baban rap ro ba kini ki yo ye jingbet ro kimla ban ai wai pateng ne di pateng ye ka jaka la ne di serlei shiki wei pan ha ba pun kut ulong do karat nongpo ulong bagi pai ba ki badang kwa abram pateng ye ka jing rap jongki ha ki jaka jong karat nongpo ki de ban wan ye kendu i kinong ye lam raj ha office trikam jong karat hadin ka jing yo sibun ke jing ujor na ki pai ba halor jongga jing terkhong jong hilum kiwa jing sedang menengan no ki umbam mundi bakum juru jing penjot pathar ya ki klau ki tam da jing pom ding pathar bakum ju da jing thanding klam akor te niwan sen khman na benta ban pau chuti baro inong sosno kham tam ya kinong rep ki barep ha jaka jong garai lupo te nagalian jong terbarai ngilabu kajing khang persa ya baro kinong rep ki barep ha jaka jong garai ba nandu unil snam aja opsan inom sa su bantung ya ukuai usansar badusi nama kini gilong kita jingthung ba penterkhong ya galum kawat ba kunjuru ni penting pai ba sabaro kinong rep ba kidei bendon da ka jingtho da ka lane ka kot ka ba layo na karaj man kum ga man ajing bet nam ta bakin rep tekino ya kito kinong rep ki bedon ka jingtho na karaj layo rupa kidei bendon longru kita jingtho ki ba don rekat ba jingtho ba jinghe jong ke area te kador barai penting benapai ba sabor kinong rep banane sekmat inom itu su ya gitu kinong rep ki basurep klam ka jingtip nakarai nongpo te kador barai haju opor apan bena ya kaneru balang ngilakhang persa ya ka jingya dia thit kumbang juong lane tip kita ka di serlei ne ai pateng haki wei pat ya ki jaka ka ba right kala ai pi penrep ba susu la khang persa ya ki nong rep bakin ai wai ya ki lum la ne ki jaka rep joki shaki wei pat namar babun ki basim kabu ban penlong kamai spa la ne business leng ba ki jaka ki blaki yo penrep na ka right da ka ba ki ai wai shaki wei pat te kinong rep ki bladap slam ne chan ki bron kam ya jing tho jing tar na karai nane ki bron kam men renew ru kila nuan mi sa office rekam jong kadar barai ya kadar barai nompo kalam na tang e ru ya ke ba pom ding pathar ban thang khau ya ki khau tap ban kino ji penjot
ya kamariang te lada ngilap ya ke balik persa ya kini jing betha jong ada barai hande ada barai kesle ya ke badan kam. The Department of Tourism and Travel Management, Lady Keane College, Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Lady Keane College, Shillong and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ladykeanecollege.edu.in. Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru yue ar nyau lai